pai ba bara pai menta une udai utiar ubah pela mo pai une uyo na pung jong i lada pai bahaya une ai dok to une ulang kum kenja ngada pai manga ong ju i benit hati ong i kum de benit hati ukhia bhau ne ukhia une san kilo don tharai pai pi ngam tip uai une la bandai nadu ki hajar snem man swa ki dai ki kenja benit dinosaur ne ki ai ngim la ra ban tip yo ne te kino ki ba kwa ban wat jing tip yo ne kino ki ba kwa ban pe yo ne pila ban phun ha une numbar bangla ai has screen mo te yo dai une u kenja mar mo uba remdor la ne umar uba kumno ngim tip dai na kata kadaw ngi permi YouTube kanang ba ki pai ba gen yo i te la dadon ki ba itu yo une ki la ban phun mo ha numbar bal ai has screen pe une ngam tip u ude kan mo ule anda pila phun pe pi pe yang ne ulang kum ki kenja benian merat mo ukhia bahau ne ngam ke lo nyai pe ba do tela do don ki ba kwa ban tip kam beni sepang jong ne sa kontak sakol haki nembar bala ayah screen mo pe artli ki don lese yo udang don susu siapa keto gatliu bati ya une ngimla ban tip ya kata mentang ngidang sai tang ya une tela don ki ba kwa ban tip kam beni bat lada don ki beri ki ba kwa ban wat beni ya une sa phun ha au nembar ubala ayah screen to khum lei ba